Sngap kane ka jingkren jong i Bah Adelbert Nongrum long thik kumba i kren mynshuwa. Ha ka jingkren jong i Bah Adelbert Nongrum i la ong ba ki thok ïa ki paidbah ki ong ngin wanrah ïa ka jingkylla. Hynrei ki kylla pat na kawei ka party sha kawei ka party, na kawei ka constituency sha kawei ka constituency, na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar. Hato kane ka dei ka jingkylla? I Bah Adelbert i ong ba nga nud ban ong ba ki dei ki suri kup sneh langbrot. Sngap phi ïohsngew kane ka jingkren kaba sngewthuh. 50 tylli ki snem ki la ïaid. Ki saiñdur ïano? Hato ym dei lade? Ki thok ïa u paidbah. Ki ong ban wanrah ïa ka jingkylla. Ki kylla na kawei ka party sha kawei ka party, na kawei ka constituency sha kawei constituency, na kawei ka government sha kawei ka government. Ki ong hana ba kin wanrah ïa ka jingkylla. Hato paidbah kane ka dei ka jingkylla kaba ka ri ka jong i ka dei ban kiew artet, ka ïar arsut? Ïano ngin kynnoh? Ki saiñdur pynban ïa lade. Ka saiñ pyrthei, ka saiñ pyrkhat ka dei ban saiñdur ïa ka lawei jong ki longdien ki pateng kiba nang kha shane sla pyrthei. Hynrei sngewsih pat ba ngi peit ïa kine, kita kiba ngi ong ki khwan myntoi shimet, ki thrang snam, ki ksar rympei, ki rem dorbar, ki khlaiñ la thang, ki jwat la bam. Kaba nga nud ruh ban ong ba ki dei tang ki suri kup snieh langbrot. U nongmihkhmat haduh ka sngi ka khyllipmat kaba khatduh, shuwa ban kut mynsiem, u ong beit nga nang khlaiñ, mo kwah ban bat beit ïa tu shuki.